met korali mautrai Jesus Christ ka gospel minda kasngi ka wanra hangi ya ka jingikai ka bakam kongsan pat kumjuru kumno ngilaban penjanai ya ka jingim kristan jongi kumno ngilaban penbashushu ya ka jingim kristan jongi but Jisu wanra hangi ya ka jingikai ka babatimai ka ba omju jia ha ka jingim jongi brio shua ka jingwan jongu Jisu shua ka jingwan jongu Jisu ka jingikai kala yahid but ka jingim jongi brio kala long lada don mano batap yapi but pide ben pin harpot lada don mano leben yapi pide ben pai kla yaki kam don ka jingkot ban lebha yaki omju don mano ban lebha yaki brio ki ba lesniu yapi lada don mano ba tap yapi pin pai shaki lese pinya yaki lada don mano ba leben yapi piru pi leben yaki but kane kade ke rukam kaparte kalayai henry Jisu lawanra ya ke jingi kai ke batimai badu ong job yaki brio da ka jimba jambi job yaki brio but kring yaki brio da ka jinkui jambi yalam yaki brio shaka jingit ka jobo kane kalau ka jingi kai ka bau Jisu lawanra ngios ngo naka jimpule naka kitab im kumno ka jingi kai ka mar kompong ngios ngo hanto na mar kata kalong ka rukom le jongi Israel shua ka jingwan Jisu Ahab bat Jezebel kila leben yabu Nabot ulong ubayid ya ka hukum jongo balai baburom ya ka hukum jongo balai ha ka kitab Leviticus arposan ka keren pideben sumarbha ya ka jingya pateng na ki pati menjombi badu Nabot ulabat ya ka hukum badu haba Ahab ulakli ya ka kindau jongo ya kindau ka siap jongo la ong nganum la ban ino ya ka jinghar pateng na ki pati menjonga nga kongu bad nga shashkor na mar kane kalong shibinda janga jingim jonga kane kalong jubab unabot ula ai hau sim Ahab henry ka Jezebel kalog jongu kalong ka nommane bleitau kanang ban mane ya ki bleitau kamnam ban kongu ya ka hukum jongu ble marwe bad na marba kalong ka ba mane bleitau kanang ban im ya ka jingim arsap haga jingim janga ki jimmane bleitau ya ki bam mane bleitau ya ki bam don uble batikana ki koloi ban le kino ki kam ban yo job ya ka jingim jonki lempa kino ki jingsinio na mar kalong ka nong mane bleitau kala shim kindiat na ka niem ju ban penbana ban subuit ya ki brio bahkan yot lad ban penyap ya Nabot bad ula shim kindiak na ka niem ju ban ong penbana ya ka jingsha jingit haki hapeteng ki nommane bleitau omdon jingsha jingit kalonga jinglong jungu ble bashisha bad kala shim kala pindon kam ya ka niem ju ban penyap ya ubryu balului don ki bryu ki bale haka jingim jungi kumne haka porteru lese don ki buryu ki ba pindon kam ya ka niam ban yokini ya ka bor ka burom nagavinda yalade kumbale ya ka Jezebel bad ka Jezebel kadon tan ka we haka jingmod janga ba unabot ulakata ya ka burom jungus minda ka haban le pinhyar put ya Nabot ban yakinino yakakindau jongu Nabot ubalului hakano kadur kaba bam yade hok kalayat yakalindi bam hok da kaba pindon kam yakaritiniam ban pinjot ban penia kane kade ka rukam le janga perteru menda don buon ki bru ki shim kabuna ka niam lajong ban yok kurup ya ka burom bad ya ka kindau ka siap jengki ban leben ya ki balului
Henry Ujisu pat uhikai ya ka lindi kababet kabakuit bangide ban iait ya ka jingisine ka jungobale bat ka jimba jungobale bat ngide ban penda shoin ya ka donut ya ka mensiam jungi da ka jimba marwe haba ka parte ka ang la da don ba lesniu pinpai yaki la da don ba le bain yapi le bain kala yaki la da don ka ba persyam ban peniap yapi peniap omde tang yaki baroshing shisem kumbale ka Jezebel omde kala kinin omde kala kini tang ya ka kindo henre kala kiniru ya ka jingim jungunabot don bun ke broyo ke bale bain kumne wat ha ka kerteng jangka niam kabaki em don ki ba le bain ki broyo ha ka kerteng jangka niam don ki ba le bain ya ki broyo ha ka kerteng jangka niam balong ke nomene blaitau don ki broyo ki ba peniap ki broyo ha ka kerteng jangka niam ha ka ne ka partementa don ki broyo ki ba kain ke jimpeniap ki broyo kalong ka bainong ki na ka benda ka bening don bun ki broyo ki em haka rukam ka ba persya ka saindur ka jangobelai bin ban ujisu ukot uweringi vei pai vei ban yai bat ki broyo armer habaki pan ban yai shimer nang tese halo jongi ka jinga nang tese halo jongi ka jingkarku nang tese halo jongi ka jimba jongobelai ba lemba kanega kam ngidang penbana ka kubar babha jongobelai watcha ki broyo ki bampat yommat ya ujisu mennoru haka jingim jongi kane kalonga jingkon nagabinda jongi ki kristan bangideben penbana shushu ka buram jongobelai ka nam jongobelai ka bor jongobelai lemba ka jingim jongi ladangi sangeben penbana ya ujisu lemba ka jingim jongi ngi haban ka jingkein jingdia habakut ka jingim jongi de tang nakabinda ki buryu ki batese halur ki nongshun da ka jimba ki batese halo jongi ka jinkerku kilaban poi shabani ko himmen ko para tongin pinba ka jingim jongi tongin nam pinbet ka jingim jongi kenapa ngin long ki ba kloi ban yai armer bad ki buryu ki ba pinbor yangi ban yai shimer ban nginang kerko ki buryu ki ba le bain yangi ki ba krang tat burom yangi ki ba tamsning yangi ai ka bor jisu nang seizo halo jongi vei pai vei kramba ngindup laban pinbriang ka kubor babha jongo trai lemba ka jingim jongi lemba ka jingle jongi lemba ka jingpeni dak jong ka jingir jisu ha ka jingim jongi jisu be id kerku kardo yangi pensle yangi pinba shushu yangi bangin dup laban kam soto ka jingmut jonga kubor kabame yalap hani enyero ya utrai Jesu Christ Amen.